Yoro itra hagani ka por nga kwa bani kran ni ka way ka subject bagata ka long. Kamut kumno ban kapat. Kamut kumno ban kapat. Ngila ju asngo na ka por syapang day ban kapat ya pi. Lani ka kentin ka baong hatu la kha na em ya pi. Henry ka jingkali ka long hagani ka sngi kamut kumno ban kapat. Kamut kumno ban kapat. Ho oi. Ka ong kapat lani born again. Ka bamut hi hap kha beng sasisian. Jadi kata kani kalong ke jingkali ka bau Nicodemus ru habau Jisu ong deban kapat ya me. Wong kumlon kaya nga na marla kaya nga na kekmi. Kumuklung ban mentang ngala temen ngala rangba lahi ban sut ni ban rungmeng sya kpo kekmi ban pun nga ban kaya nga kamlong logical. Kabam la ban long. Na maradap ka ti nga kumlon ka biang nga sa hisin. Henry habau ong kapat. U Jisu ong hoi la khai me shisien na gado dan kam ban khai me shisien pat agamen sim kamot yu ban kapat namar hakinyam kirukom ka julong ka jing thu ba la dau briu la don kerteng ha ka register jong ka balang la rung riu dekot ni la rung balang kamomut hi ula biang kata kambiang tang bangi la don kerteng ha ka balang kamut bala biang don kam ban kapat namar kani kam de ke jikai jong pastor bantai ke de ke jikai jong Jisu Namaru Jisu ong Nicodemus shisha ong me lem dala kapat yo briu onom la ban yo iya ke hima ga jong blay. Nicodemus wong i kataong kumnon kai nga ngala temen ngala ban sut ben syakapo kami ban kai nga Jisu ong shisha ong me lem dala kapat yo briu na ka ban omen sim onom la ban let ha ka hima ga jong blay. Onom la ban let ne ban rung ha kata ka hima ga jong blay. Don kam ye ka jing kapat. Ka e kata ka jing kapat. Jisu penjasri mi ka jing ka. Kabakan jaman sim da kaba ushim nuksa da kata kabakan jado. Tading ta kumbala kha ha kabakan jado kumta don kamru ban kha ha kabakan jaman sim. Tading ta ka jingkai ka shai ka long mit kumni. Bo briu ubakan jado hoi. Shwa bun wan ka perthei wa ban don shwa ha ka khpo jong ka kami kendai benai. Don ki batam ya kata don ki baduna ya kata henry ki ha ban don shwa ningkong ha ka khpo jong ka kami ha pun ha ka khpo jong ka kami. Bat ha kepo jo kami kalong kumno. Hapo ka kepo hi kalong bi kabadum. Hapo ka kepo ka dei bi ka syak kum ba syak te. Hapo ka kepo kalong bi ha ka jingbam sungu thu maru khulung la dau dang dan ka kepo tip ye ke ru. Tading ta ngakwa ban hikai shy ya kani ka sngi ka bamenta. Ya kani ka bakan jado bat ya ka bakan jaman sim. Ya kata ka jingka ka bakan jado ba ka jingka ka bakan jaman sim. Tading ta kumbau tau briu udan ha ka kepo jo ka kami kendai benai tam lene dunai ya kata kumju ubriu bakan jaman sim udan ha gani ka perthai magani ka perthai ka long thik kum tu ka kepo jo ka kami ka badum ka basnya ka bamdan jing lai luit namar tu khulung la ha udan ha ka kepo kami umla ban ki umla ban kenjat ki kijat umdan ya kata ka jing lai luit namar bakawit kata ka kepo lene kata ka plakon jong kata ka kami kata ka wum. Ani ngia ketin jantia ki ong kamunakon. Tading tang kwa banong ipi kumba ka long ha ka bakin jado ka long thik ka bakin jaman sim ru. Tading ta la dau briu dang dana ka perthai udan ha ka jingdom la dau dang dana ka perthai kamut udan ha ka ta ka jing syate syakhom. La dau udan ha ka ni ka perthai ka bamut ya ga e bakan ni ka perthai ka ai ya ka tau pediang. Namar khulung la dau dang dana ka po jo ka kemi la ka kemi ka bam yi jing bam ki babha. Uni khulung ru ubam yi jing bam babha. Zaka ni ka kami ka di secret ka bam duma lene ka bam kwai lene ka di kiat lene ka bam ki jing bam ki bam tei uni khulung ru umla banong em u ha ban bam ka rung lang syau tau khulung nama la connect itu sopet na ka kami syau tau khulung umla aba ka kami ka bam sneu umla banong am tre aba ka bam haru umla ban kentat ya kata la bam ha bam sneu ha pediang baik tading ta lada utau brio udan ha ka perthai hi ya ka ei ba ka perthai ka ai ka perthai kam ju ai ka ba ka perthai ka ai bi ka basniu tading ta utau brio ha ban pediang ki kata la ka perthai gong di kia ro ha ban di long le auria ha le auria la ka perthai gong ba mi ka ni ba mi ka tai utau brio badang don ha ka jingdum ha ban le kata namar udang don ha ka jingte ka jingkum don ya ka mon ka balai loit ban jiet tading ta la udang don ka perthai dan kam ya u ban mi no na kata ka perthai kan ban mi no na ta ka jingdum na ta ka khpo jong ka perthai kumba ka dei yau khulung ban mi na ka khpo jong ka kami kalong kum chu ru tau brio wa ban mi na ka ta ka jingdum na ka khpo jong ka ni ka perthai sya kata ka jing shai kan
dia ban khano nga ndala da benai tading ta lada mlaj kha ki doktor lada pidan hospital ki doktor ki le yu dan kam no ban shu shim yi tai khlong la ne ban shu at ban shu puit no ban sei no namar lada idang sa ha kata ka kpo itai khlong in bam ye ka jaklia jong kata ka kpo bat in yap ta kalong kum chu ru lada phila yo sngo ni ka khubor ka ni ka sngi ka bamanta ni phila ju yo sngo ka khubor ka jong try ka de ya phi bala dap benai kamut kala poi ka por ban khano ya phi kala ni ka por ba phin mi no na kata ka jingdum namar lada phidang sa ha kata ka jingdum ka bamut hi kata ka jingdum kan bamdu ya phi ka jingdum ka jaklia jong kata ka jingdum lada phi ngut ya kata ka jaklia kan peniap ya phi lam lat khai khlung in ba mi ka jaklia jong ka kemi ban kata ka kpo i bai tai khlung in yap no kalong ko ju lada phi pinang sakut sa haju syaju ha ka pur thai ka pop jong phi kan lap ya phi ka pop jong phi kan peniap ya phi ta deng ta don kam ban khano ya phi don kam ban mi no na kata ka badum hab rai hab shim ya ka rai ngan mi no si syaken deng ta mi no na kata ka badum mi no na kata ka perthai badeng ta la khot ken ka jing khapat la khai phi sai sien dei ha ka do dei phila mi no na kata ka perthai ka bagen jaman sim naga jingdum sha kata ka jing shai ken bad ha ba ong la khai phi ka ba mut hi ya ka ka ba phi le ya ka ka ba phi ngai ya ka ka ba phi kai kan long bet ka ba la kha naga tin ka jong blai ka jingai ka jong phi ka de ban long bet naga tin jong blai ka jing kai ka jong phi kan long bet ka kum ka tin ka jong blai ka jing im ka jong phi kan long bet ka kum ka tin ka jong blai deng ta ba la khot ken ba la kha pat ngada puli ka ni ka pon naga tin ka jong blai ka shithi ban ning kong petros ka nong ban ning kong ka khot arpulai ter ka ong kom ne habala pen khar si ni phi omno sambai ba sep nrei ubam sep da ka tin ublai ka ba imbat ka ba yaisa bala pen kha arsi ni phi mdei shu na ka do ka ba sep leneu sambai uba sep Henry balapan kha arsi ni phi da ka tin ublai ka ba imbat ka ba yaisa kamut la kha ya phi pilami na ka perthai la kha ya phi syakata ka perthai ka ba thamai pilami na ka ba dum kimi syakata ka jingshai bal kai kata ka jingshai ka dei kin ka tin ka jong ublai ta dei heng ta pihap ban long ki bala khapat kat kum ka tin ka jong ublai mut kai pinget kai phile kai baro ka ba phi kai ne phi em kan long bi thik kat kum ka tin jong ublai ka bala kha na phi ka dei bit ka bala kha na ka tin ka jong ublai ka ba mi nak sintur ka jong phi ka dei bit ka tin ka jong ublai ka jing em ka ba pm ka long bit ka ba mi nak tin ka jong ublai kai ka ba phi le ka dei ban long bit kat kum ka tin ka jong ublai deng ta bala khot ya phi kan bala khapat namar habala kha ha ka do phi dei ba kan ja do rementa la habala kha ha ka ba kan jaman sim phi dei ban long kan u ba kan jaman sim tadeng ta ubreu ba kan jaman sim udei ta kan u bala khapat u ba kan jaman sim u bala kha na ka tin ka jong blai ka babel ka ong ni na ba ka do baro kum uplang bat ka buram jongka baro kum usunti uplang bat u ta uplang u yap ringkhiang bat usunti u la hap no henrei ka tin utrai ka yaisa bam jikot ka tin utrai ka yaisa bam jikot ka bamut hi ya ka gi phile ka phinget ka gi pm la ka dei na ka tin ka jong blai ka mut haba pidon ya ka tin ka jong blai phi dei utau ba kan jaman sim pidon ya ka ni ka tin ka ba kan jaman sim phi ka ni ka tin ka dei ka tin ka ba yai ne bam jikot ta kum ta ken ba phiru phin long ken u ba yai ne bam jikot na mar ba ka tin ka jong blai ka don ha ka jing im ka jong phi ta deng ta kum no phio ka jing im bam jikot ndei tang ba la shu ong ba ngalong kristan ne bala khai kristan ngala long kristan la ngala yo jing im pihap ban kha na ka tin ka jong blai cái phi lệ cái phi em cái phi ngay cái mốt ong phi cái baro ka ba mi ina phi ka de min long bet kat kum ka tin ka jong blai ta deng ta ba ka tin jong blai ka don phi kum ta ken phio ya ka ta ka bam jikot na mar ka tin jong blai ka mi na ka sintur ublai ubalong bam jikot ta ba ka ta ka bam jikot ka jong blai ka ne ka tin ka ba bam jikot ka jong blai ka don phi don ken ya ta ka bam jikot ta ngai phi sngo tho ka ne ka por kum no ban ong bala khapat ngan pulia ka ni ka poru na ka shithi ban kong yones kan nong ka balai ka khot ba khandai ka ong wei pawei bala kha na ublei ju le ya ka pop na ba usmbai jong u yai sa hapo jong u ti umla ban ye le pop na bala kha ya u na ublei hagani kain la pau ya ki khon ublei ba ki khon soitan wei pawei baro ubam ju le ya ka hok long na ublei lemni uta ubam e yelau para
Tadeng ta ka tin ke jong blai ka kran shang ni we baro bla kha no blai ju le ya ka pop kamut habula don ni ka tin ke jong blai ka tin ju blai ka nom la pen mi ka pop ka tin ju blai ka nom pelong yu ta ubriu ban le ka pop habau don ni ka tin ke jong blai u sembai jong blai la ni uta ubayai sa hapo jong ta ubriu uta wa ai bor ta ubriu ban em ha ka hok ka jong trai we baro bla kha no blai ju le ka pop na ba u sembai jong u yai sa hapo jong u ba ka tin ke jong blai ka dan hapo jong u kum ta u yai sa ha ka ta ka tin ba la ban yai le pop na ba la kha ya u na u blai tadeng ta la la khai phi nau blai la khai phi na ka ni ka tin ke jong blai phi long ken u riu khoj phi long ken u ba kan jaman sem ka ba mot di phi la dei u ba la kha pat tadeng ta la da phim pat yo ka ni experience ka dei ya phi ba fin pediang no ha ka ni ka sngi ken rai no ban but u Jesus Christ kala ka ba mot kala no ka ni ka jing mut ju phi mdei shu ban yai ka kum ka jing mut ju ka prathai mdei shu ban yai ka kum ka jing mut ka jong phi ngai ban yai no ka kum ka jing mut ka jong blai na mar ka tin ju blai ka ong ka jing mut jong a ba ka jing mut jong phi kim ya dei ki lanti ki jong a ba ki lanti jong phi kim ya dei Isaiah san pusan ka khot ka ba pra ka ong gupta tadei ta na yai chu da ka jing mut ka jong phi na mar la phi yai ka jing mut ka jong phi ha ka ba khat do long le no ai phi yai ka lanti ka jong phi ka lanti jong phi ke nam pan poi ya phi she ai ro tadei ta yai da ka jing mut ka jong blai ka tien ka jong ba ki lanti ka jong blai ka ba long ro ka tien ka jong trai plain ka khoi phi ka ni ka por ngin ya dwai ngada kwa ngada trang ba pin yo amat ya ka ni ka born again experience ne ka ni pin mat ya ka ni ka jing kha ka ba arsi na ka jing im ka jong phi ngin ya dwai ha ni ka por ka ba menta try ni ka por ngadap da ka jing sungo ba krai me go try bang yo ban ai ni ka kubori ka ni ka jing kai ha ka ni ka sngi ba try ni ki khon ki jame ki don chi bon apdeng jong ki bedang don ha ka kpo jo ka perthai ha ka jing dum ha ka jing alam ka jing shate shak khom jong ka ni ka bor ka jing dum jo ka perthai ha ka ni ka sngi nga kran ya ka jing plat nga kran ya ka jing pen ka jing kha arsin ka jing mi no na ka ni ka jing dum ha ka gerteng ka jong jisu hallelujah ka ni ki khon jame ki long ki bela lai lot te try number ki yo itu ya ka ni ka jing sha ki yo snow ya ka ni ka jing sha ka jing sha ka plat lot ya ki ko try nga de dwai nga ka khu blai hallelujah number ka tin ka jame ka ango try yonis iwe khat ar kong rei ka ki la pediang yo ha ki tu ai ka bor long ki khon ki jong blai ha ki ta ki bangai ka teng ka jo ki bela kha om sho na ka do na ka snam la ni na ka man ka jong ubriu rei ki bela kha na blai ha try ka ni ka ski ki la pediang ye me ki long ki khon ki jame ki long ki ta ki bela kha na me ki long ki ta ki ba khong ye me ki long ka ba long me ko try ki kup ko try ya ka ta ka jing kup ha ka dur ka jong me ko try ha ka ta ka hok ha ka ta ka jing khoj ha ka jing shisha na do ni ka ski ko try kin ya ko kana da ka jing pat mai ka man sim ka jing pat mai ka jing mo perkat ka jing pat mai ka jing em ka jong ki ha ba ki breu ki pe ki kin yu i me jisu ba try kin long ki ba khong ye me ko kana kin khong pa na mar bala kha na me try us pa u ba ha bneng jo ki able na do ni ka ski ada dwai try hallelujah ba try kin ya na ka bor ka bon na ka jinget kin lai pai pa ka leng kor ka jing long mara kin yang scam the try hallelujah kin long snow to ing ka way long ki bala khapat phim dei shu ban lai pai pat shaka perthai hallelujah nga dwai nga karku no ka bor ka jing sngo nyam ka bor jing sngo balang baro ka do ka dam kin try do na ka sngi kin wan ko kunat kum kita ki breu ki ba kin long ki riu kho ki jame ki ba riu blai ki ba kin jaman sim ki bala kha na ka tien ka jame try hallelujah ke ki ba ki le ke ki try ba ki kren ke ki try ba hi kai ke ba ki im kan long bi tek kat kum ka tien ka jame ke ba ki ya ki yang sharum sheneng ro try kan long kat kum ka tien ka ba kha na ki ka long bi tek kat kum ka tien ka jame blai hallelujah ngai ngo try me kar khoi ki ba ngai aba me pen sle ki ka bor ka jing dom jing pang jing stom baro ki kin ria ba ngai try me ai ki ka jing suk ka jing kemen na maro men sim jame udan ba ki la kha pat ablai ki apa diang ya ta ka jing lai loi na maro udan men sim hang ta ka don ka jing lai loi hallelujah nga duai nga kar khoi ni ki kon ki jame kin long ki bela lai loi no ka sngi na mar la mi na ka jing dom ba ki la mi sha ka ta ka perthai ka ba thmai hallelujah la khai ki ha ki hima ka jome la khai ki ko kan rat na me ha kar tengu jisu nga duai nga ai amen but amen nga duai ni ka por bo try no kar khoi fi but unang yalam ye pi unang ai bor ye pi ba pinang la ban yang scam hado ka bakot wali pai pat sekalen kor ka jing la marau sha ka perthai try kar khoi fi la an phone ni ki number fila ban wan ro sekani ka jaka ka bangi don hang ni apa nong thamai nong kriam don ro sngi ba ar ro sngi sa jan jok ti ngi don hang ni ban dia slok ban dia kren bat fi ku bless you bon ngin sekendo pat amen